kata yo baladap ngilayas dang. Ya katuka benta ka bangi keren naga Bible study. Naga gospel ka jo Matius ka lenong ka bakhat ar dekat sau pulai hado sau posan. Ngilayas dang ya katuka jing pule jongi hang to bat ngala airu ya pi ya kapang pedeng jong katu ka jing pule kabangi ya keren syapang kayeng kabasuda kayeng kabasuda ngilay ya keren hagane katayo kabaladam bakane kadai ka jing hikai ka jong jisu syapang ka jinglong teli bat suda haga jing em kabaken jaman sim hoj ujisu uringdor nakaying henrei ka jingmot kaba ujisu don banwan ra kalong ban pen sngow thu yanga bat ye pi yagi bangai kabakumno kan long ka jing em lada ka donot lane lada ka jing em ka jongi kalong ka jing em ka bathali bat ka basuda tingi la yakran kumto ba ublai udon ka jing tmu naga benta jongi we pi we bat ukwa ru yangi bangin em kat bakum kata ka jing tmu jo don na pedeng jong pi le se pi perkhat bat ong banga ublai tmu ayu yanga don ayu yang yanga kai ka bangadei ban le se phila ban perkhat ban ong ngampoi seno reikan mau ngia pule na ka Bible ublei udon ka jing tmo henrei bon sen ngimat ya ka jing snolong suda halaka donot wat haba ublei udon ka jing tmo ya ka jing em jongi penban ngimat ya kita ki jing snolong suda haga jing em jongi bat ngila ya keren ya ka point banengkong kidau jong ka jinglong suda kidau jong ka jinglong suda to kumban supen kan mau lengkot kabaneng kong nilai keren ka jing bom don ujisu haga donot pi ka jaka ka donot jonga jong pi ujisu udai ban don haga donot telada ujisu don haga donot dei hang ta ken kawan ka jinglong suda nang ta kadau kabar ka jing bom don kaktin ublai haga donot kaktin ka jong blai kam don haga donot kawan ka jinglong suda kanungot na pedeng jongi kiba kaktin jong blai kalayo jaka lane phila don haga donot jong phi tang komba khatsan lane arpau teli kitkot na kaktin jong blai lese don na pedeng jongi tang sipau dekat ro don kaktin jong belai haga donot ngiwan Sunday school mo ngiwan school penpau nda thok kerteng yong si dekat yong ar dekat tengah ngam sngow tho shu tip kamot ayu kato si dekat ka ar dekat haga jingmot jonga bat kumbangi juyale agi por ba menswa na lek Sunday school shalong haba ong si dekat ar dekat kamot ba pule lendet bat haba ong pule lendet kamot balak lendet galak ne ado not tenrei don gi ba ong ba si dekat kamot tang bala pule ta tengangan ong si spa dekat ke balai mla tang ba su pule klem pule lendet mo ti kaktin jong belai kadai ban don haga do not dei ban pule lendet ya ka kadai ban don haga do not lem kumta ka do not kan long ka bathali bat ka basuda tangini point syaka point balai halor kan ka main point 1 kidau jong ka jinglong suda kabalai kadau kalong kane ka jing persyang ban pendap daki ki jong kan ka perthe ka jing persyang ban pendap da ki jong kane ka perthe ka jing persyang ban pendap da ki jong kane ka perthe kanero
kadai ka wei na ki dau ba dausan ki bawan ra ia ka jinglong thli ha ga donot namar don na pedeng jongi habaka don kata ka jing sngaulong thli ka jing sngaulong sudah kata ka loneliness kata ka jing temang kata ka jing kenja kata ka jing snau temang ka mensem don na pedeng jongi ki ba persyang ban pendap da ka ei ka ba kenja perthai lana pai si ki samla ki persyang ban pendap da ka ba lek se kala ban long haga perthai mobile menta da ka ba penlut por haga mobile da ka ba lek kum ne da ka ba lek kum tai ki ong ban like boring ban like na kata ka jing snau long thai snau long sudah snau long thli kata ka mensem henrei kata kamla ban pendap ita jaka ba thli bat sudah iai sahi haga jing thli bat sudah tila dedei ki ba ki basan kilong kemi kilong kpa persyang laki jong ki lat ki rukom bat ki lenti ki ba pher persyang ban ya kenduk ki parlok persyang ban ya keren ban penlot ya kapor syato leit ban syongkai nang to hang to nang ta leit se ki kam jing sngo bha perthei nang ta leit se chakane chakatai la dedei ba yo lat leit se ki jing sngo bha ki babon chat ki bangim la ban jer lot ya kita persyang ban pendap ya ka jing thli ka mensem balai gi to ki samla jongi habadon ki rock concert ki concert perthei keleng balai ya to ki samla jongi namar bakat don ka jing thli ha ka donot kita ki baladap ka donot jongki kim kwa syo namar kaladap henrei namar bakat thli ka donot ka thrang ka sliang ka thangan ka kwa ya ka jing pendap ya kata ka jaka ka bathli bat persyang ya ka ban le kumta nakawei hakawei kilat bat ki jing persyang ki baharu kom henrei kimla ban yarap omla ban pendap ya kata ka donot ka bathli bat ka basuda ngiken mau ya ka ka balaja ya ka kenthei nong samaria kum ganuksa habangi pule nau yones kalenong ka basau tongin ya pule tang ya ki dekat khat lai bat khat sau ka kenthei nong samaria kadai ka wei ne ki nuksa ki bangila ban ken mau ya ka jing persyang jongka ban pendap ya kata ka jing thli bat ka jing suda jong ka mensem ka jongka ka em ka jing em ka ba aurea ka jing em ka ba thala ka long ganong pop ka baladu jing kerman ka bible ka ongkom ne ujisu ulayathu bad ula ong haka ubriu bara ubat di inakene ka on seliang pat on namla ban pendap ya kata kajing thli bat kajing sudah di ya ki jong kane ka perthai le ya ki kam snobha jong kane ka perthai penlut ya ka por hagi jing snobha bat ki jing kwabrai bat ki jing thala jong kane ka perthai pendap ya la de ka spa jong kane ka perthai don kerhai ka spa jong ka perthai henrei kamla ban penjak seliang ia kata kajing seliang ka bahapo ka doknon ka dekot ka bakhat sau jisuang henrei uno ro uban di na kata ka ya ka bangangan ayo unom seliang lano henrei kata ka ya ka bangan ayo kan long ka pukri ka ka bakar soi saka jing pom jukot uci su syam lamut ban keren ya ka bakan jadok ka bangiti man kasni henrei ukeren ya kita kilat kilenti ki bakata ka kenthei nong samaria kawat bat ka persyang haga jing jongka ban penja ya kata ka jing thanrang jongka doknot ya ka jing snau long thli ya ka jing snau long suda ya ka jing snau thaj ya ka jing snau sakama ka jing snau temang ka jing snau kenja ga mansiem kala persyang lot ya ki ai barok henrei kimla ban yarap ujisu terwahaka ya ka jong ka jing
kabamot balada kata kabriu kapai syau belai kapai syau belai bat ka ai jaka ya ujisu ka doknot jongka ka pediang ya kata ka jing penem bat ya kata ka jing ai ka jong belai kan mat gen ya ka jing dap ha ka men sem jongka pi kibriu ki bakrau kibriu ki barus pa kibriu ki badonam kibriu ki bakanam la bena keleng handrai kim judon jing sok agaman sem bon sen ngajuong ya kane kawe lada pidon kapisa pila bansna ka yeng ka ba itanat handrai ka jingkeli ka ba mi kalong ki bakumno kibriu ki basyong hapo jong kata kaji compare ka ei ka yeng ka bangila bansna compare hadu kat no ka he bat ka itanat ndrai ka jingkeli kalong ki bakumno kibriu ki basyong ha kata kaji sakawe lara pidon ka pisa pidon ka spa jong kene ka pertai pila ban thit ya ka palong ka baremdor ban phasna ka palong ka baremdor ban thia hangta henrei pen omla ban thit ya ka jing yo thia pimla ban thit ya ka jing yo thia wat ha kata ka palong ka baremdor de ki polak henrei yo thia te balai namar bakat don kajing thali bat kajing sudah haga mensem persyang ban pendap de ki jong kane ka perthai henrei kita baro kimla ban yarap kane ka kenthai nong samaria kalayat ya ka bakum kata kalenti ujisu marsen pe ya ka dor khamat jongka ulayo i ya ka jing thali jongka donot ulayo i ka jing tamang ya ka jing kanja jongka donot jongka badai hadin bakala pediang yau cisu kalalong kabriu kabala dap daga bor ka jong belai la pendap ya ka dok not jong kada ka jing it ka jong belai la pendap ya ka dok not jong kada ka jing kermen nado kata kasmi bat kala kalalong kanong bot ka basisha ka jong cisu te kata ken kalong ka jing sisha nang tangan ayap hi sakawe kabasau kadau kabasau jong ka jinglong sudah kadikane ka jingbom dap da umen sebako katan kadai kabasau ka jingbom dap da umen sebako pinamar lada umen sembako dap ita ijaka badai ban dap umen sembako omla ban replace lane ban bujeli da ka ai dei tang umen sembako ubala ban pendap ye tai jaka teken mau don te ka jaka ka bathli ha ka donot ka badai ban syong umen sembako jong belai kabau dei ban dap umen sembako jong belai don ka jaka ka bathli ha ka donot jong pi bat jonga balada umen sembako jong belai yo ya itai jaka compare hadu katno phile dalai lai ruem penamla ban penja ai ka jinglong thli efesos san lenong khot ka bakhat phra ni pule kini ki kenten ki ba upol ukran syaki efesos san lenong dekat bakhat phra batuat long ki babu aj da kawan hagabadon ka jingkanwen henrei tolong ki badap da umensem tolong ki baladap da umensem kata kadai ka jingkan tu yang abad ya fi tolong ki baladap da umensem kan mawa long ki baladap da umensem ngaji tu ya pi baha Egypt katoj kawak Nile nari Egypt henrei kane kawak Nile wala daka donro katoj nang tanari Egypt kanemla ban long jingker khu lada kam shlei lada kam dap
kinong Egypt man lakas nem ki ap ya ka jing shlei ya ka jing dap jong ga wa Nile enda haba ga wa Nile kala shlei kala dap katut gen sikitu ginala kiba ai siki jakarep kisayo bantong bantep banrep nganget his ngotho ya kata kumbaya penyaj sigi pentor keba jompi sene kumta kalong ti kajing don jong ka wa Nile lada kam dam kasyukut tang kumta kamla ban penjar ngam ya kari Egypt badi ki jakarep baro to kajing mot ka bangadon ban ong kalong lada pidon ya sim bakot pila kela ka bamot pish pediang ya jisu pishukut tang kumta I kumban lep no I kumban ja no I kumban kelon no balai namar bom dap da sim bakot pimla ban long jingker khu ye kiwe dei enda habala adab hangta katut sekiwe bat kalong jingker khu ken ye kiwe tiknang banam thali ka do not ga man sim jongi ngi dei ban pentikna yala de ban long ki badap do man sim bakho pila ban kali ka jingkeli ban ongan le kumno bangan dap do man sim bakho ngakwa ba man sim bakho undap ha ka do anot jongangan le akumno ba sim bakho undap hanga kawe ka ba pila ban le kalong kawe ka ba don kam bat ka ba dei ka ba ngidei ban le bangin long ki ba dap do sim bakho kalong kat ba pinang bread pinang penteli bread ye ki jong ka perthai bread ye ki bam ye dei ber kamon jong belai na ka jing jong pi kat nang bread unang yo ban kurup nang bread unang yo ban kurup kalong kum ka kamera haga yeng jong pi pinang penteli ka to ka kamera ka ba pi stok ye ki tiar gitar ki bam dei sumut dor kum ta to men se ba kho yo ban rong to kamera nang ta don sakane kawai ka kamera ka ba hang nero kamlong gi don sibun ki ki bau blem snoba pi penteli no itu kamera sim ba kho yo dap saya to wai kamera next sa kawai ka kamera bat kum ta ter nang dap kata gade kalat ka bangila ban dap do sim ba kho chong blai kamlong ka ba dei bangan ong ya pi alewan ngan bu gakti ngan dua ya pi pendap do sim bakoi lane ngan yeng bangan bu gakti ngan pin kelon to madan pendap do sim bakoi kumadon gibale hagini kisngi kinong yalap kibami hagini kisngi ki kenhon balang ki kenhon kutia mutia ayu gibami gini kisngi ban ya da ka shortcut ban syubu gakti ban ya kelon ban ong ladap do sim bakoi sim bakho jumla ban shu wan kelumar kumta henrei sim bakho jong blai kat ba pinang IT yala de kat ba pinang pendem yala de unang yo ken ya ka do non bat udap ha ka jing te enda haba sim bakho jong blai uladap ha ka do non jong pi dei hangta bakata ka jing thali bat ka jing suda kanom don show kanam dan show. Dah. Katangga de main point 1. Kidau jong ka jinglong sudah. Ngini point sya main point 2. Tang ini keren kendiat. Kane main point 2 ka ba ongkom ne. Ki jing ma ki bami na ka jinglong basuda. Katangga de main point ba ki jing ma bami na ka jinglong ba sudah ki jingma ki bami na ka jinglong ba sudah nginam la ate ban ong bangilong safe ngi biang kap lei compare mdon ai kap yang bet lada ngilong kum ne ko bangilong ro rei
Kadon ke jingma ka bakrau. Kam long sef yang abad ya pi. Lada ngidon ya ka jinglong ka basuda. Haga do'not. Lada ka do'not jongi empendap da ka ei ra ka ei. Ka bakenja benang. Empendap da umen sembakoj. Empendap da ujiso. Lada ka do'not jongi ka thali bad ka suda. Kadon ka jingma. Tongin thok kumne. Usaitan uyai swat bat ap lupa kemang. Next line. Usaitan uyai swat bat ap lupa kemang. Uswat kamut usentiat upet perman ukmi bah. Uya shibit swat keleng mo bat uap lupa kemang lano bat kumno unyok rung hakata do'not basuda lano bat kumno unyok rung ha kata kadonot ba sudah full stop. Uyai swat uyai ap kemang lano kapor kababiang bat dakumno ngan yo ban rung ha kata kadonot ka basudah kata ka dekam ka jong syaitan. Tadai namar kata kadau habangi pule kitab jauh-jauh. Ubelai ulah keliu syaitan nang no mewan. Usaitan ujuba bodoang nakabalet syane bat syawe. Kata kadika jubab nakabalet syane bat syawe. Ulet ban sentiat, ulet ban paiksiar, ulet suat syarum bat syaneng. Keleng uap kemang. Nang tangi ken mau bah upetras utho agashiti jauh ang ba usaitan kum using bakarho udaya keleng kata ka kam jauh tika don ka jingma na kata ka jinglong ka basuda une unong shon wan mut bakan long sef yangi namar lada uyo ijaka kendiat uyo iba idan space kendiat idon jakaba sudah kendiat nang tahun yo ban besok kamlong sef dei namar kata kadau kibabon na pedang jongi ngilong ki kristan ngiwan jingeseng ngi pule ga bible ngi duai ngi yakit ye ki kam jong ga balang ngi ruai ko aya ladade ki samla henrei usaitan uyo ban syong hapo walid mudur bagan long ka besok jingem kristan kam dei te ka jingem ka bangila ban suya pendep yaki program jong kabalang kam dei kumta ngemla ban syuhun bangila pendep yaki program kabalang bangila yashim bentah gi bentah baper henrei ka jingem kristan ngem dei ban kelat ngidon hagamadan thma om dei man kasngi henrei man ka khlipmat hagamadan thma lada unong syun uyo i badan ka chance nang ne bangan yo ban atak unrung nang ta bat klempep ka jing klem kala ap lupa kala ban long syabar klem lek jing seng kum bajulaj syakri belai kum bajulaj henrei hapo halaga mensem kala don ka jing klem kan ma syua ba ubri un pau ba ula klem syua ban pau pertai syabar ba ubri ula klem totep ba hapo ula klem la slam ba bad ka sapau hadin syabar kan mau ya kata kalong tik kumutu ding ubala ba muknyang uyo ban rung syapo ubam ya ki bentang ki bajam ya unot jong tu ding umlai bat mendan batep henrei barok ki satep de ndau layap tu ding nalawat ya ka jing shisha uknyang ula yo ban bam la slam
Kata ketika bor ke jauh nong syur. Ngin kan mawan om kelat. Tathok gomne. Ki kato katne kiba unle haga dok not kaba sudah kilong gomne. Ki kato katne kiba unle haga dok not basuda kilong kumne katukan ne teli kiai kiba unle haga dok basuda kiba usaitan unle unterei haga dok basuda kilong kumne ngini apa tangi wei menta kajing artate unwan ra lale un penrung da kajing artate kajing artate un penrung da kane kajing artate ha kata kadok not ka basuda un penrung da kajing artate lada dei ba phila pediang yo jisu phila kala ka bamot philawan IT ki jingya seng ya lap lane hangno rangno phila kala ka bamot phila pediang yo jisu phila phala ya lagi jong ki pop usaitan yo jaka da kumno hendrai lada uyo khendiat un penrung da kajing artatin phis ngau artatin ya kajing penem ngau artatin ya kajing map ngau artatin ya kajing em ka bapam cukot usaitan wan ban pen artatin ban ong ya PM ubelai 4 map iki pop jompi pen artatin wat lada ubelai ulama wat lada ka Bible ka ong lada nyipla ubelai on map hendrai usaitan wan ban pen artatin ban ong ubelai 4 map lada uyo ya ijaka lada isuda ijaka gadok not unrung leng ba itai jing artatin te artatin ya kan nekalenti ka bangiya artatin ya ka jingem artatin ya ka bansawan artatin ya ka Bible donro ka bakum kata plus nalor kata artatin ya ka balang bat ya kirukom pendep jong ka balang nang tanga usaitan uyo iba umla ban pen artatin ya phi upha danora dano banwan hagadur kum kinong yalap ktin belai ban ong bakato kajing pen baptis ka baklem da pen ngam kambiang bat him yo jing pen em usaitan umla ban trei dalade upha danora dano kibalong ginong yalap ktin belai ban pen artatin ya phi ba tangkane kajing pen baptis kumbala pen baptis yangi kambeang dei banda pen ngam ban khoj kapop lane kum ta terter te kita barok gede ki boj ke jong syaitan ha ka donot ka bathli bat ka basuda namar bun sin ngaju ong lada usaitan umla ban pengop ya phi syaka perthai ulek kumno upen ngop no ya phi syaka niam tangba omdei syaka babaha syagi jing hikai bakala mo kan mau ya kata upen ngop no ya phi syagi jing hikai bakala kan kenang ba phin jot ke jing em tiki babon namar kata kadau kila artatin bat kila syangop hangta nga ong barabor balada ka khoj ka pop da ka pen baptis pen ngam ka baha bayangan lek pen ngam no sepo Pacific Ocean ka celiu tam apa pertai ka turiau ban khoj janai khamba ban ye kito giweiro nrei ka jing syayap ka jau jisu halor ka ding phna uyap na ka bentaban pen em yang abat ya phila pen khoj yang imdei da ka om nrei la pen khoj yang da ka snam ka bakordor ka jau jisu Kristus kabangi syem ya ka jing pen baptis kalong kabaki kemi ki pagi syem ya ka jingkit kle nado badang red iklong kon ban lek ra hakmat jau belai
banai ti hau belai haga jingpen kentang ka bahakmat jong belai bat om tang kata henrei habangi pule ka Bible khamtam ki kam apostol ngin syam bahaga por jong ki apostol lapen baptis om dei tang ye ki balahe lasan henrei lapen baptis ye ki khelong ro komjo ye ki teman ro komjo balapen baptis ro om tang da ka basupen ngam henrei lapen baptis ye ki da ka basu tho lane ka basu sanrai tadei namar kata kada ngem dei ban sya hikai bakala lane ngem dei ban sya ya lam bakala kajing artatin kawan hagirukom bapher kala abanwan hagarukom kumta gombangaong menta bakane karukom le jongi kambiang kawan hakata karukom kajing pen artatin lane kala abanwan direct no syaitan ka pen artatin ye fi kaktin ka jong belai te yang skam hakajinget wat ai ba ka donot jong phi kan thli bat kan sudah namar lada ka thli bat sudah kalong galat yu syaitan bon yo ban rung te Matthias khat sau lai phu wei ka ong kum no hong to tong ye pule khat sau lai phu wei jong Matthias ka ong kumne ro u Jisu haba ulak kner ya lakakti ulak gam ya u bat ula ong ha u ame ubaret ka jinget balai bamelas ngau artatin kajing artatin kala trei hau Petras ketu kepot aingo yo belai bau Jisu ulabat ya kakti jong Petras syua ba un ngam jelap aga duriau Galilea kadau bau Petras ungam kadei namar kajing artatin une unong syon usaitan wan ban rung ban penrung hau Petras ya kata kajing sengau artatin tenang ta habangi pule Jacob iwei kaban reo hangne latho henrei to un pan haga jinget klem da artatin ei ruem namar uta ubadas ngau artatin ulang ken kum kajing atlong kaduriau ya kabala be dekal air bat bala pensyat kenting la phi duai phi karpat wat artatin pan da kajinget utau ba artatin onom yo ei ruem usaitan uting yo ba phi yo ya kata ga ba phi pan ule akumno upen rong hapi jing artatin kenang ba phinam yo ya ka ei ka ba phi pan ngangai phi sngo tho phi kata ga de ka buj ke jong saitan lada ka donot ka thli bat ka suda unwan ban atak ya phi kumta te long ki ba start long gi ba klan bat gi ba scam ga jinget yang scam tau belai un ker khu yangi ngin ya sange hang tu menta kamit bat ngin saya beteng pat hagane kata yo kabanwan ubelai ni arab yangi ngin mi na gane